Ïa ka Saphai Pohrtiang Government Lower Primary School kaba la dap mynta 44 snem ka rta, la sdang ïa ka ha u snem 1978. Hynrei mynta kane ka skul ka la jot rathai haduh bym lah shuh ban batai bad ban mutdur ba ka shlem jingstad ka kylla long haduh katne. Ki nongïalam jong ka HITO na ka thaiñ Saphai kiba kynthup ïa u Bah Pynhun Shulet, Bah Melki Dhar bad Bah Jemmy Phadong, ki la leit ban jngoh ïa kane ka skul ha ka 16 tarik u Nailur bad ki la shem bun bah ki jingjot jingpei ki bym ïahap na ka bynta ki khynnah rit. Ka jingdon ki nonghikai ruh kam biang satia namar ïa ki jaka jong ki nonghikai ba la shongthait haduh mynta ym pat thung bujli da kiwei pat. Kane ka skul ka donkam ïa ka jingmaramot bad jingpynbiang ba kyrkieh ïa ki bench bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong ki nonghikai. Mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka HITO Saphai area ngi la wan ban inspect ïa kane ka skul government hangne shnong jong ngi. Bad na ka liang jong ngi ngi la lap shibun ki jingduna hapoh jong kane ka skul. Naduh ka building ruh ngi la ïohi ba ka la parpait. Bad ngi la dawa ruh na ka government ba peit lem ha shnong jong ngi ba bun kum kine ki jingduna. Ngi la ïohi naduh nangtei na Ïoksi shaduh shane ruh ym don kata kawei ruh ka government school ba ka la don ka UP. Bad na ka liang jong ngi ngi dawa na ka government ban sngewbha ban upgrade noh ïa kane ka skul jong ngi sha ka UP. Kumba ngi la ïohi mynta ïa kane ka skul Saphai Pohrtiang Government ka la don naduh u snem 1978. Hynrei mynta ka skul ka la bun kiba la jot, la pra hangne hapoh skul. Ngi kyrpad na ka government ba kan ai noh ïa ka repair ne ban upgrade ïa kane ka skul sha ka upper primary. Khnang ba ki khynnah skul ba im ha kane ka shnong jong ngi, kiba sah ba shong ha kane ka shnong jong ngi ba kin dup ïoh ki jingmyntoi shibun. Nalor kata ka don ruh katkum ka jingïathuh ki nonghikai ba hikai hangne ki ong don ruh ki post ki bym pat pyndap ne ki bym pat thung kreh ïa ki nonghikai. Ngi kyrpad ruh ïa ka government ba kan pyndap noh ïa kata ki post ba thylli hapoh kane ka skul.